Kyrshan kaba khlaiñ ïa kane ka jingleh ka jong ngi pyrshah ïa ka bamsap. Kane ka dei ka sngi kaba ar kaba ngi leit hi. Phi lah ban khang ïa u paidbah ba un wan kyrshan ïa ngi, hynrei phim lah ban khang ïa ka vote kaba un ai ïa ka VPP. Nangne shakhmat. Dei ne ym dei ne? Phi lah ban khang ïa u paidbah ba un wan shane. Ngi lah ban don tang khyndiat hangne, hynrei phim lah ban khang ïa ka vote kaba u paidbah un jied ïa ka VPP nangne shakhmat. Ngi donkam namar kata ban wanrah ïa ka jingkylla ha ka synshar ka khadar. Ban sngewthuh ba lada ngi ailad ïa kine ki juh ki briew ba kin synshar, kin ym salia ban pyni bor. Kin ym salia ban pyni bor ïa ki MLA, lada ïa ngi ki MLA ki la nud ban pyni bor kumto, katno tam ïa u paidbah. Ki dak ki shin kim long kiba itynnad. Namar kata ka daw ngin ïakhih ha ryngkat ka thong ba ngin wanrah jingkylla ha ka synshar ka khadar. Peit ka jingleh jubor jong kane ka sorkar. Ki kren aiñ, ki kren aiñ ma ki. Balei pat kim pynlong ïa ka election MDC haba ka aiñ kam shah ban pynslem? Balei? Lada ka biang ïa ki te pynkheiñ kein. Ko ki paidbah, phi la sngewthuh ka don ka jingtieng thot thot ïa ka Voice of the People Party. Namar ngi la kular ba ngin rat ïa ka bamsap na ka jylla ka jong ngi. Kito kiba la ïoh jingmyntoi na ka bamsap ki pyrshang ban pynthoh bria ïa ngi ki nongïalam, ki pyrshang ban pynsngewthuh bakla. Hynrei ngan ong ktah katba phi ktah ngin ym sngap. Ka la don ka jingkynthoh ha kine ki sngi ba la long palat liam ïa nga. In fact, it is the district administration who violated the law. The district administration, shuwa ba kan impose ïa ka section 144, ka dei ban da sngewthuh shai ba ka jingthmu ka jong ngi ka long kaba sniew ban pynmih jingkulmar. Ki la ïohi ha ki bnai kiba la dep, da ki phew hajar ki paidbah ngi lah ban synshar. Balei ngim lah ban synshar ïa ki paidbah kiba wan ban ai ka jingkyrshan ïa ka jingïakhih kaba jai jai ka jong ngi? Kane ka dei tang ka jingpyrshang ban khang map ka Supreme Court ha ka snem 1967. Peit na ka jingkren, peit na ka jingkren, peit na ka jingkren jong une u Chief Executive Member uba la shu thung jubor na ka sorkar. Ka la kut ka term long MDC, hynrei ba ki don la ka bor, ki leh bor ïa ka jylla. Ki da leh bor ruh ïa u paidbah. Kim ailad ïa u paidbah ba un jied thymmai noh ïa ki MDC, hynrei ki pynjlan ïa kata ka por long nongmihkhmat sa hynriew bnai. Bad dei ka sorkar kaba pynlong CEM jubor ïa une u CEM uba mynta. Peit ïa ka dur khmat ka jong u haba u kren. Phin sa sngewthuh ba kane baroh ka dei kaba ki la pyrkhat lypa kumno ba kin kren. Lada mynta don ba wan ban pyn